Now you talk about modification, check this out. Wow! Let's have a talk with this gentleman here. Eh, bah. Kane ka long phi modify hi ne kumno ne? Leh la jong, hooid. Leh la ka jong? Hooid. Wow. Eh, kane. Wow, what a ride. Te haba kumta kane phi long phi shu design hi ne, phi ha ïing phi leh hi ne kumno ne? Nga leh la jong ha ïing. Phi la don pa ki tiar welding kine kitai ruh? Hooid. Wow. Ade, to peit ïa ka sap. Une u Hero, kine ki jait company. Kiwei kiwei la jah kyndong ha khmat kane. Te lada phi kwah ban modify kumne hi ïa ka cycle la jong. Ini bah, itu sa kyrteng phi. Frederick Ripnar. Frederick Ripnar. Hooid. Phi sah shaei? Nga sah sha Bhoi. Sah sha Bhoi? Hooid. Sha Bhoi Umroi. Hangne ha sor pat ha ïa phi sah? Nongpdeng. Nongpdeng, Mawlai Nongpdeng. Hooid. Te peit ka sap jong u rang Khasi jong ngi. Ban lah modify haduh katne. Katno ka shim por ïa phi ban shna kane? Ne da dei ba shna beit sai hapoh saw sngi. Saw sngi la dep? Hooid. Katno ka jinglut pat de to? Hapoh baroh complete sai ba tayar baroh hapoh 20,000. 20,000? Hooid. Eh, te nga try ngan order noh ma nga ïa kane kawei. Phah shna. Eh, te kane ka, te ïeng lang phi hangto bad te cycle jong to. Te haba ïadei bad kane ka, namar ka cycle ka donkam dynamics em. Ba ym takhuh u handle ba kumne kumtai ka balance ba kan long bha. Te ïa kata kumno phi manage pat de? Eh, kata ka la, kane ka la biang ka jingïoh de. Tang kane ka seat ne ka dang slong. Ha. Kane ka pat da dep ha. Ha, ha. Mar kane kam pat long time ha de. Ha, ha, ha. Kane u pedal. U pedal. Ha. Hap adjust. Ha. Tang phin hap don du tu ba long adjusting, ha, tu seat ne. Ha. Kane ka shu leh temporary ka mynta. Tang shu ïaid kai tu. Ah, da ta mut, u ba la ang ïa phi u la bun mo. Te la jah kyndong te phi ki company India ne foreign ruh ban da peit ïa khmat kane te. Te phi mut ai kyrteng kumno ïa kane? Ta kai ban tip kyrteng re. Ban tip kyrteng re. Te sa ïa comment phi sha paralok. Kumno phi kwah ba ïa kane ka cycle ai kyrteng noh ïa ka mo, indigenous cycle designed by this young man by the name of Frederick, ba sah hapoh Mawlai Nongpdeng, ka shnong pat de, shnong trai sha Hoi Umroi. Te phi, na ka daw haba dei ka sap ka talent ne, samla jong ngi. Ki dang, ki long kiba riewspah bha, kaei ba donkam ka long tang ka lad bad ka rynsan ïa ki. But of course, funding khyndiat. Lah ban ai kum pyrkhat kum ïa i, lada lah ban ai funding khyndiat. Lada don ka jingïarap na ka liang jong ka sorkar. Kum kine ki cycle u lah, i lah ban design. Katno kan long ka jingmyntoi ïa i. Bad kumjuh ban nang kyntiew ïa ka sap ka phong jong i. So 91.1 Mirchi, so this is absolutely amazing. Yeah. Te sngewbha, phi don hapoh Facebook ruh? Pat don hapoh Facebook, la donkam ban don hapoh Facebook ba ki bun ki customer kin phah ban design ïa phi mo. Phah. So proud. Ka long kaei kaba sngewsarong, nga shu ïa i lyiat nga ong em donkam ban ïakren bad ïa i bah. Te khublei shibun, sngewtynnat ban ïakynduh ïa phi. Check this out. Wow.